Na kajing ye songshit kai kop kwai dok kha nin gasngi ke bala plong ha gasnong pampernai West Kasil district ki pajba ki balawan da ki hajar ngot shagan ge jaka ban ye shimenta ha kajing ye kop kwai ngilayu I lingba ki video bat ki khubor channel ha YouTube kumju na ki video ki bala sapriang ha ki social media ya ki kali ki bala sakut kumjuru ya ka ambulance ka ba kadang kit nongpang ka bala sakut sebak ha ge jaka namar kajing tingen klem akor ki pajba kabala penwet pen khapnya sebak ya ki kali ke badai ya lingba kani ke surok Henry kat kum na ki khubor jong ka jela mata ka singi lai thu ba ka wei ka kali ka baket ya ka long kami ka barmet bat ki bahing ki bala sakut lang ha ka ne ka jaka namar ka jingkhang ti ki pajbur susu lai thu banadu na nong spung katai ka kali kala sujeng sa ha ka ba la pelong ya ki armut ki rang ba ki badan hapo ka kali ban ya kren ya ki rawan ban plai lem ya ka kali Henry ki kren he pen ban ya ki Kumta kimban se ban hap yai dak jat tang ban yo ban le ya keren ya ki pulit ki badan hapam pernai ban ya rap lai lam ya ka kali hari ka basosi bar kalong ba ka tai kalong kemi keladap kha ban ya ikun hapo ka kali batang harin kato kan ne por ite ikhlung bapli ila khlat no kat ba ka kemi ini ikhlung mata idon hapdeng jing sistem ka bajur bat lapen kin no I sha Holy Cross Hospital Mairang Kane gajing sakut kali basar kai nen kasi kelapan bitar sibun ye kipai ba nong lei nong wan kadau ka plong hadu kat neru kadai namar gajing parking klemakor ya ki kali ha baro arliang ki silenter ka surok ba mar gajing tur klemakor kabalapan khamya asbak ya kali kawan ki weipat khamtam ye ki papang bastom la ongru uba gajing sakut blok ha surok ba marjan bar kapung pam pernai kamdei shu gasin ka baningkong Henry man kapor ha badan gajing penyakop kwai Henry men nen pat ka sisai jain gajing bun breu bat ki kali kala long arsha barlaisha ya ka ei ka bajulong baro iskata dei na gane ka daw gajing sakut kali kawan kala long dagi bon genta hadu ka porjan mit sendan kajing kali menta kalong hato ki bo district bat ki borsnong kinsha akin ailat yakum kane gajing benthut ya kayai kayeng ki paiba tang na benta gajing kamai spa kinong penyai bakata masa jong ki rawon Henry sertok kala ki paiba nong le nangwan khamtam ki bapang ki bastom kumbalaja nen kasngi